boom kumne ha kajing lok khna chu usiam ba bon kajing uya kendo ndai limba kita kajing ui ba usiam ya kawi experience kajing ba failure is not the opposite of success. Failure is not the opposite of success. Kamu ka jing syarem kamdai ka ba percaya ka jingjok. Kamdai ka ba percaya jingjok. It is part of the journey. Kadai sibenta jong ka jing lai luti yang ha ka jing jangi. Failure to ka jing syarem yang man kam kawi ka benta jong ka jing lai luti ha ka jing jangi wi pai wi. Dai kam ki rangba ha ka yung kesem kam kiramba ha ka balang kam kiramba ha ka imlang salang kani to kaji kai le se ka iu to ra ai wa ting ya kendo kaji e tu haru kom ha ki yung kesem ha ka kamai kaji ha ka ki ka khan yang ha ka jinga cham ha yung asem ha ka jinga to ki thon ki ha jinga to wat ki wi ki bon ki problem ki wa cham ha ka jinga yang pi kam kiramba ndai ha kai have you seen the kajing Kalam jong new President barim jong di India Abdul Kalam bohong ba kajing caran ting man ka untuk man percaya kajing job rempi untuk ba lat de uyo ya kata ka jing job kajing caran man ketang ka kawi ka benta jong kajing laiti bru laiti have em kita ups and downs tu angki have em kita ka jing charem ting habdan ka jing charem ting dan ka jing job ting tamu ye yo jing job baro serta jing ada baro serta jing yo jing job ting man dong em ta ka jing sarong hai dong em ta ka jing ka arrogance let's say hakatin pareng ongki ka jing sarong ka ba yu man ru ka jing sedang jong ka jing job ni bo pride goes before the fall mo ongki jing sarong wat lai quality ke wan chua ka jing hiar jing hap jong bru ne jing charem jong bru te ewa kini ki jing charem yu teng ki failures ki baya chami ki nagapor chakapor uman ki kam ki jing hikai ese jing hikai u yen biang u khai biang di ba ki jing charem yu di ba ki failures ki ba chami jing yu untuk do jing kermen ada upaya yang kayung kesen orang ba jong kesen do jing kermen borok kayung dum borok kayung sa ka jidum tidak kam kirang ba jong kayung kesen kam kirang ba jong ke imlang salang kam kirang ba jong ke balang em kan u em jingkermen how jisu em bet kalat how blai em bet kalat bo de kam u nong dai u joseph pakhoy em jingkermen borobor blai pa u le u ki ke kam ke balong impossible kam ke ba new le ke ba bru u wiele percaya usim leban pet nakti jong usim babon sipai u herat babon sipai babon kita ki spy ki jong babon kita ki bru yang u tho ya konbo jisu ngai joseph chanya oblai nam do chikmen lai ni na nazareth ni na bethlehem yang lai ci egypt da ka chikmen ha oblai perdi kita ci ha Egypt untuk ke kam ke wasuk sedang ke ki ke batme jan barok pisau ko bi ha sedang kan lu ke business ke batme ke untuk wasuk bon ke jing bon ke jing genjar ndre Joseph chanya ha blai kermen ha blai am lu do jing kermen menda biar jisu ha ko temple ru am lu do jing kermen chanya ha blai ban am snau sikit dia lu lam Joseph ha ka bible nam chen sikit dia lu lam kada wa do bru wa chania online ru ba ko ngo yo online ru ba da ka jingai ba hem da ka jingai chu ra jingai ku man da so thiet pha ka ha do ba em de jing ting em de jing ata tien yo online ko ngo ba yo online ko kam bru chau hiu me kamaria ata tien de do ba online de pa u na do ba online de sia ha ko da no mesin u em de ka jing ata tien ka jing u te ibi pai wiru ha kani ka jinga chamlang yang uman kam kowi ke kalat mesin markalian mesin ibi tiba ki cham ki stories jompi ki experience jompi ki jingjia jompi share lang di para ramba ha kani ka dempung we chat new to share nani na stage new to share ha por we bam di ha por we chomke bi ya like bi pergi ke program sendiri hari kata. Kamu failure is not the opposite of success.